donte hakata kari julia kinong ap lang brod basya shitom ha la kan hon lang brod ki ap man me cha lom hap den ka jing kriat kim ju knyom u angel utrai ula wan haki Gaburam utrai kateng shan kat kasni uang haki wat sheping na bahak mi kawalam hapi yaka kubor babha kajing kmen bakraw kan long haki bril baro na bahak kani kasni hai kash nong jong udabi La ka yu Chris utrai unong pen im jong pi La pen tia yu hai shin oi ha sem kulai Na ma bom dan ja ka yu ban ai upai ba angel barwai jam Kia ro bat burong yu blai ba drong dam Man, Christmas kabanang kong Gajing suk chink man Ubriw baro kan Angel kile no shabne Nong ap lang brod kile shab Bethlehem Ban yo I yakaba ja kumbala penna Kan hun lang brod ki e klem da perwa Hun long Jesu ki sham kumba ya to Ki penna keleng Kia kendo Kia roki pendon buram nadu kaman sim Kia to laka Yu Jesu non pan